Te perlok hakane ka jing batai menta ka singin batai fi E to Z Jepang kane ka Tyrus. Te kipen hang ni ke bang aku ban batai ka baningkong ka kani ka Tyrus. Ka baar kan trikam ayu nani ka types of income ka source of income jong kane company ka balai kat no pi pin siu bai rung bat kat no pin kamai na ka tu ka ba pisiu. Ka basau kumno ban trei bat ban kamai ka basan kumno ban activity ka ID jong pi. Te perlo ka jingkli baningkong ka bang kwa ban jubab ya fi ka dei ka ba fi kwa ban kli hinga tem ka ka Tyrus. Te hang ni pila ban yo i ka website jong ka dei ka tyrus.ltd ka ba pila ban link na chrome bat sa check ba pin yo i ki legal documents jong ka ni ka Tyrus ba pin yo i ka official Facebook group bat ka official YouTube channel bat ka official Instagram jong ka ni ka Tyrus. Te shua bangan batai jelu ya fi chapang ka ni ka Tyrus kendiat dengan ong fi hang ni balai fi join ya ka ni ka Tyrus baningkong pin ka perfect time ka por ka babiang ba pin ban banjonya ka ni ka Tyrus mentaban yes no ktilang namar ba ngidang sedang habaro keleng ka jela ka India kidang sedang man promote ka ni ka Tyrus but khamtam habaro ke district jong Meghalaya ngim padon bagi lidar babiang giba sedang menteri ka ni mentang ngidang sedang thamai no ka ba por ka babiang yefi ka ba ar ba de ka perfect placement nangta perfect placement kamut hang ni pila ban yoi ba nda pila jonya ka ni ka system ya menta da pinjo nya ka Tyrus menta pinjo ka placement ka babiang placement ka babiang haki upline jong pi ki downline kamut pitang don haki ta ki por ka babiang pitang join ha kata ka por ka babiang ba pila ban yo shibun kilat ban tre shitom namar kaya per na ki company te kamut kadang biang ba fi ban yo ban long kita ki leader ha na ka Tyrus te ka balai pa de perfect system ka system jong ka Tyrus balai nga ong perfect ha kane namar kolong ka babiang ba hakata karukom ba kajing jong pi ba bun ki brigi ong ma chitom ban wat down chitom ban thetier manom nai hang ni kita kam don re chitom ban wat perlok kala pendu namar ba nang ne pila ban yo perlok na ki upline jong pi na ki downline jong pi na ki downline jong pi na ki downline jong ki te ki upline jong pi ru kila ban ki downline kila ban man chopi namar ka ya triklum ngala banong ke daga kte nang ni henry pin sa su hadin anda pila join but sedang menteri te kabala sapat deka perfect opportunity na banta jong ajong fi ka Tyrus bangin sedang menteri no banta namar kadang biang kapor ba pin trei bat ka ba best ba pin kamai ka ba join ru ka barit ka ba pin siu tang chicken dai spa tengka lifetime ka ID jong pi ka perfect opportunity na banta jong no baro ki bru kila ban join ka dai tang chi peudolan ki dai spa in lifetime ID jong pi don kamba pin thetier manobra pila ban thetier henry sistem lan ne ha kadu kono porba pila hadin arsnem license bro ka biang bai na ka Tyrus teno fi shibun kilat ban kilat ya fi ba pin sang menteri Tekin dia cepang ka Tyrus ka dei ka company ka ba mi na Russia na du arjar kan reu hadu arjar arpeu hadu arjar arpeu kadang ne kadang don hapoka ni ka head office hapo Spain Switzerland Turkey Dubai nang ta Czech Republic te nang tapat hadu arjar arpeu kala skill asang ya ka keling perthei keling kari di daka bangi ban activate leng baka ni ke cryptocurrency ka bangi khot ka bun jai henry ka wena kita gede ka bitcoin ka badon ko ba praspa $700 billion ka market cap par ka USDT ka badon hado $900 billion ka market cap ka ba hetam haperthei kini ki mankong bat balai te ka jingli ka balai ka ba POE ka Tyrus ka trekam ayu lani ka sources income lani ka kalat ban kamai ka bangiyo ro na kani ka Tyrus ka dei kanihi ka kamba ka tre hakane kikot ya kani ka Tyrus investment projects ka Tyrus ka invest ya kani pisa jong keleng but daka bangi invest hakane ro ngi don kalat ban kamai bangin yo ka jing kamai na kani POE hangni ka don hadu khat project but bun kena kini ki pakaba kadang penmi thamai tinungkong hi kadika investment ha ka real estate kumta kila ban wat information kadai kila ban ong bunjai ki real estate kum ka residential real estate na commercial real estate kumta terter na ngisala ban ong kadai ka ying ka jaka puta ba ka don na chumudu la da ka residential real estate ngala ban ong ba kadai ka ying ka ba ka ailat ya ki priu ban shong ban sa kumta terter
Kacana ya kijing kum kita ka yo ya ka pisa nangi kacana ya kijing kisem kum had Dubai ter Moskow mentah kala pendep kijing bahe kum tu ka ailat yang ibangin invest akatu nang tapat deh bahkan ai yang ida ka interest manu benai ti kata ka wei pe ki don hang ta real estate in Moscow Turkey Dubai but Czech Republic la dam nang ta kadon ru ketika regular matrix marketing katungan sobat taifi ketika wina kilat bangi sedang menteri ya kan tairus nang taka multi currency exchanger hang ning la ban exchange ya ki pisa na kawi ka currency na kawi kan ketika lat man kamai ru kawi nang taka zero stock decentralized exchange katungan sobat taifi tairus wellness kidon hikitiar ru kade mo katu kadon kitiar mdei tang dak pisa hang ning tairus nang taka tairus promotions online casino on blockchain ke gaming platform untuk gi lottery ru kidon mentakan ni kada badang pi mi tmai kini ki lottery bat kibi gilat ban kamai ka WNL cryptocurrency P2P crypto exchanger katur ngala don babatai kumnu ban exchange P2P nang ni katur kadon ni galat ban kamai fi ka buying ban gold nang ta payment system pestas katur la don service for promotion on social network gambling platform mo katur but micro credit katu kan sawan suki ka tairos kan sabun kilat bat kamai kan sapen mi ter now fi nakani ngan batai fi kalat ban kamai kawi na kini ka ba menta kadang don bahabat kini ki lottery ki tungin sebatai fi nandai kalat ban kamai bangin sedang kadai basan ka regular matrix marketing katungin sebatai fi menta kani kadai ka lebih kalat bangin sedang suana kani ya ki real estate in Moscow Turkey Dubai katu enda pila kamai he nang ni pila ban invest kita bade ba pinyo kalat ban kamai te ka jingli ka balai ka long katnu ka bayrum pia bansu but katnu pila ban kamai te hangni pio kani ka hagani ka tairos kadon southly ki level ka baki khot ka franchise ka easy medium hard and grand southly te ka easy ka pa phi one time entry cost ka dei $10 kamut pa phin join tang chisin $10 lifetime ka ID jong phi but pinyo biang ya ka wellness bonus $10 kumba phi join ki bi company phi join free registration phi ai ka pisa $10 pinyo biang da kitiar te hangni rukum ju phi ai $10 pinyo biang $10 da katiar te katu kan peni fi te nang ta ka medium bade ka ba $10 pinyo biang ya ka dor tiar ka ba $10 nang ta ka hard ka de $10 bat pinyo biang $10 ka dor tiar ka grand ka de $1000 lani khandai pinyo biang ya ka bai tiar ka tu ka $1000 kata kadika by join but menta kat nu pila ban kamai tang na ka ba phi join na kani phi tre be phi join be tang ya ketika easy ka level baning kong easy kani ka easy ka ba phi join tang $10 tang kandai spat tang ka wi ka ID ya ka tu ba pila ban register ar lai saus teliki ID pila ban kli yang hadin hendai ngan noi phi join be tang kandai spat lifetime ka ID jong pi enda pila la kamai pila la ban chana bon teliki ID te tang na kani ka ba phi join kandai spat ka level baning kong pe pila ban kamai ka ngaku aban dipini fi kan no pila ban kamai pada pe na ketika circle ka baning kong maka baar ka balai ka basau basan hadu tertera do chipeu kan no pila ban kamai pe ngan peni chwai fi ka ba pila ban sei na ka baar you withdraw 30/80 ka $30 kamut $30 non pisa pareng tapi exchange ak pisa dia ka poy $1000 spa lai spa untuk ka syong ha ka jikiu jing hier tenang ta $10 ketika $10 ka ba pila ban kamai mdei tang chisin arsin license hausin sanpeu chispa arspasin tak na ketika circle ka ba ar tina ka ba lai pa de poi katu kadu chispa sanpeu na ka ba sau ka ba you withdraw hang tei chispa $, but $10 chispa $, ka de chisin ka tei $10 ka ba pila ban kamai arsin license hausin sansen hakani ngi be sumudor ka de $10 lai pendu hajar tikamun pila ban kamai bon sins lai pendu hajar kum ter tenalo nang ta naka circle ka bandru pin kamai khandai $10 kamut prafu hajar nang ta $1000 kamut arla khandru katiga $1000 ka ba pikla ka ban kamai bon sin ka ba praru kum ju lai $1000 nang ta $1000 kamut ci $1000 ka dei $1000 tam $1000 prafu hajar ka ba pila kamat kamai bon sin na ka ba $1000 pila ban kamai nyepu $1000 tapi withdraw chaka USDT na nai la poi kumta la poi nru $1000 ai tang na ketika circle ka ba $1000 pe
Kaba pi join tang kandai spa pila ban kamai katte da ka jing tre jong fi pim don kaman titier man kapor kani katier tem lay pila ban invite tang invite perlok te ketier pila ban tet kinu kinu kila ban tet nama da ka ba pi join perlok da ka be pitre chitom ka pisa ban titier kan sa don lepahang tu te kani ka be tang ma invite perlok da pitre chitom tang ha kate ka witten easy ring lani kate ka level ban kong ya kate ka te witten medium rings ka ba ar ka ba hard ka grand kata ila pitre stom tang ai te banin ko ngamur kite ki ju ki downline jong pi kin upgrade cha kata pen kenti ya kai di jong ki cha level banin kong ba ar balai kum ta ter ter te shu na nalor katu ka jingka mai pe pila yo pin yo ro anda pila poya ka circle ka ban riu ko ba prabat pe chipeu na katu ka level banin kong ka easy license pin yo chi spa dollar free pilong director nang ta ka apple iphone pilong regional director but naka ring ka bachi peu lani ka circle bachi peu pinyo world tour one on one pilong international director naka nika Tyros naka level ka ba ar pade naka circle ka ban riu pinyo ka gold diamond ring na banta chandak kan thei pinlong silver director te berangkat bat katu ko pisa ba don hang tu nang ta nang ba phra pin yo ka apple macbook bat pinlong silver regional director angkat ko pisa ba don hang tu bat naka bachi peu pin yo ro Pinlong Silver International Director pinyo ka kalibat ka pisa ka di arkrutam. Naka ni ka hat pade naka ban riu pinyo ka gold bracelet pinong gold director. Naka ba pra pinyo ka gold watch pat pinong gold regional director. Naka ba chipeu pinyo apartment Spain ni Turkey pinong ban sa kai chete. Li chapo Spain ni Turkey pinong ro gold international director jong ka ni ka Tyrus. Ti naka grand pade tang naka circle ka basau pin yo ban travel for 10 days si pausngi pilong platinum manager ang tay naka ban riu pin yo ya ka car Mercedes pilong platinum director naka ba pra pin yo ka apartment na po Spain ni Turkey pilong platinum regional director naka ba chipeu pin yong pinlong platinum international director ang kat ka pisa ka basan play crore te dai ken ripo crore tamay kala poi satu Teka question ka bala sao ka de kumnu ban ka mai na kani ka Tyros te kumba pile i hangni ka Tyros ka dot sao level easy medium hard and grand ka easy ka ba pi join tang chi peu dollar te ngakwa ban batai firu tang ya ka tu ka easy ka level ban ingkong lada pi tu ya ka tu baro pila ban tu te haka haman la ka level easy medium hard and grand ka don chi peu tuli ki circle kumni ka easy ka don chi peu tuli medium chi peu hard chi peu grand chi peu tarai pila tu ya katu tekani ka circle ka baningkong ba ar ke telun ka balai ka basau ka basan ka bandriu ka banyu ka papra kandai chpeu ar tali kini ki telun be bapin kamai te pihaban mudur hang ne kadi ka circle ka baningkong jong pi mar sindep jonya kani ka Tyros pindon hapring kani ka circle ka te ka ba thong te y ka mut u y pindon hapring te hang ningan batai fi lada piyo tang arngut kilidar tang arngut tapi don hang tika y pidon apedeng tapi yo shumudor mentanga join hapo jong fi beneng kong pi in wajanga ngandon hakateka position a ngila banong one mo te beneng kong ngang te a te lada piyo sai we ba register direct leng baka link jong pi pinyo b tang kini ki arngut lada ki trei kini ki lidar jong pi arngut a bat b kila bij ban yarap ya fi ban complete ya ketika ring baro ado ban kong ba ar balai pasau ko hado chpeu sadu ketika level ban kong ba ar balai ru kumjo tang da kajing tres tom kan ki arngut ki tim jong pi te kam pim don kame ban yo saungut lada ki te ki tre a b ki tre chitom te kani batai fi te e sumudur hakanu kar komba pin don sautri ki position a b c d kumnu ba pin pendap lada piyo tang arngut a bat b ketika ba c d kumnu pin pendap Teu CUD eu si lawan ra sumudu mentanga deu e ladang ayo down line yu teu si in long down line hapo jong fi hakata karkom ubiru kumjo lada ubi utrei ukot perlok udi teu di in long u down line jong fi hang te position basau di te tangkum tu pila pendep ya kani sar kala baningkong te lada pisang tu ya kani kumnu ba pin pendep ya kani tang da ka ba piyo tang arngut kilidar lada kitre chitom pila baj ban kamai pila baj ban pendep hadu ka sar kala ka ba hadu ka level ka baningkong ba ar balai basau hadu kate ka sar kala ba chipeu pila baj ban pendep kata ka basang tenat hang ne kani nga batai pila da piyo tang arngut kilidar batre chitom
Te anda kitu ki ABC D lani WR lai sau kumba pila yo yang ni akan dikayu lada ite banding kong lani E yo saungut ite ba R ibla pendap southly position balai ro pendap southly position te ba sauro pendap southly position daka ba ya trilang daka ba itre tang arngut ki yo ro te kamot ite ba hapding mapi Y pi badai hapding mapi Y badai hapding pin le chaka circle ka ba R te pin sakamai te tangkum tuhi karukom tri hakanika tairos tapi sutu shwaya katu anong la tapi persyang menteri sedang menteri tangkum tu priyo tang arngut itu arngut yo iwe tangkum tu pila la ban sutu hakanika sistem baro kitu ki bandakong ba ar balai katu kalau ba man pen fi hang ni ndai la pi sutu shwa da pi sedang menteri tang katu kamut baro pi sutu suki kam dei shur ka ba la pi sutu ya katu ka karukom yait katu ka circle ka baning kong kumpi pendep da ka ba pio tang arngut ka ba ar pede la da phim yo ro chumutul menta pi don hapring pi dei ma pi joy ngade manga lidar jong pi join bat nga ngade wai manga hapring ka circle la da pi dei ma pi e la pi join hapo jonga te biru join hapo jonga usiru join hapo jonga diru direct hapo jonga la da baro na pi sangut phim tre ngade manga wai hate nga hapdon hapding na nga lidar lada nga tre mga baro ABCD baro kini ABCD ro pinyo bet ki daw nine kentap bet ki daw nine joki lada tre mga tang lada tre lada if and only if lada u upline u tre kata kawe ka baar kabalai pede lada sumudur menta mga y ngadon hapding sumudur dei ma pi y lada piyo daw nine e lada tre tang tu ero kani ka position B ba C ba D jong piru kan dab e da tre shitom tang uwero kata ka basku tana na katairos te kata la da pitre shitom pinsayo ihi kanam la ban batay hang ni namar bakat ba pidang tre pinsayo i hang ni namar katu kanong kalong proses mo ban batay hang ni kalong ba henry no ifi la da pit yo tang ibe i down nine ro te in tre shitom i ila be bania pandap yo fi ki south league position dopi kapasa pede ka teamwork hi ka teamwork hi lada piyo ma fi dei ma fi y de piyo A B C D sangut le kadang biang cucu lada kia tri barok sangut ma fi sangut ya tri lang ka team da piyo tang A B C laingut ba fi ya tri lang tang sangut ro kat no fi kloi ban debat kat no fi labat kamai omdon por omdon ngim don brai menta pisang menteri menta la syai pisang menteri la kum tai pin kamai la syai menta ber fi pendep ya ketu circle ke baar ke balai basau pesan bandar kum tater kat menta fi pendep automatically ka sistem kala penia ya katuka ID jong pi na kawe ka yu chakawe kumta te na pi sutu ya kane ngano fi pila bahaban kamai na kan dikatairos te kat ba pidang tre pin sas tu shu Teka jengli ke bakat do kumno ban activate ki downline jong pi da pi le ya ka tyrus.ltd nang tu ban activate pi ban login chwa ya ka ID ka ba pi kwa ban activate le yang tu hang ni pi pendap ya ka email bat password jong pi nang ta suppress ya ka tu ka square box sang tu am not a robot nda kala tik nang tu pi ban press ha ka tik ka login nda pi la login mar sendep login pi la ban le na ka te ka licenses Hakate ka licenses fee yang te get started in easy with $10 tapi press hakatu ka take the place ka te ka T-Tron yang ni pinyo iya ka ni ka payment address te pila ban copy hang tu marsin press hakatu ka copy pinyo ina klik ka don hang te ka pen iba copy ka ba pila de copy hakatu ka address anda pila copy ka tu ka address pila ina ka Binance jong pi Tikani ka Binance pila ban yo description na katu ka description box sang tu kadon ka link pila ban link yang tu pan register ya kani na pimla pila ban kontak ya nga te pila ka tu ka Binance anda pila download ka apps anda pila ada yang tu login nang ta press ka wallet te press ka withdraw namar haka ngi haban deposit ya haka Tyrus te na jongi ngi haban press withdraw te select ka coin ka ba pidon USDT katei lani ka bitcoin pila ban activate na kanu kanuru te hangni ngi activate USDT te ngapi se ka address banga copy na ka Tyrus hang tu te nga select ya kane ka Tron TRC20 press hang tu te nang ta confirm pi ban press confirm te nang ta pi press ya katika pi type ya ka among $10 te ngi haban ai chip khatwei khang bakan dap $10 pi ai $10 kan dap tang khandai te ka daw ngi haban ai khatwei bakan long $10
Enda pila dep nang tu pi press withdraw. Enda pila dep press ka button withdraw. Te kan sa wan ka kan sa ai fi ka option ban get the code kamut pin ha jong ka mobile kan ban ka code bat kan ka email ru kan ban ka code endala ban ka code pi pendap ikatu ka code nang tu nang ta sa press withdrawal confirm te kan sa withdraw ya kan ni ka you enda pila de withdraw hadin ar lai minute kum tu sawan biang nakatu ka Tyros jong pi sa press satu check for payment check hang tu pe hang tu company hatu check payment de la pi press hang tu kan peni not found la dam padep dep enda la dep activate akan peni yang wellness bonus $10 te kam simpor re hadin ci minute ar minute kum tu kala dep activate hi ya ka id jong pi kan niru kan saja no hi kan sa pen iba pi don hapring ka tu ka circle te tangkum tu hiperlog kublai shibun te perlok baro ngila poisha ka bakut kani ka video ka jing batai pangkat Tyros ka tin khasi te ngala persangkat bala ban batai fi te lada pim siu thu phila ban gadon ka WhatsApp link jonga hakatu ka description box supres hakatu ka link kan yalam ya fi ka WhatsApp jonga te phila ban WhatsApp yanga da pi kwa ban tip chu sepang ka Binance phila ban kendu yanga lani phila ban kontak yanga ban kendu ya fi hakanu kanu ka por bangi lain in ya bu ya kapor nang ta da pi kwa ban jonya kani ka Tyros kadon ka WhatsApp jonga phila ban kontak yanga keli yanga da pi kwa ban jonya kani ka Tyros ni piang subai pi baro ka Tyros Millionaires Team te kani ka dei ka milawan caka bakut tengi ai kublai fi baro ba pila page ba share subscribe ba like ya kani ka video kublai shibun